Shubor nakashlem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party, West Khasa Hills District, kalapoi kajaka shong sha than u chairman ke GTF uba H Bansiudor Nonglang, Hamadan Malki kadba u shong sha than klembu por bandawai ka sorkar banweng no eka project hadolin nong lumpong deng. Habakran shikilat patai kubor nakliang kinong yalam kilapin pau ka jing benyau halor ka jing sngap kuman ka sorkar jila ya ka jing dawa ka foundation bat kumta kila dawa bakadei ban pendu no eka jing tmu ka badan ha u lumpong deng. Nolor kata kilo ongru bakam lei lada day na kanu kanu kinhun hendai day bandan ke jinga teli haba ke jingda wa ke day ke badan nongrem ka sorkar kala shule don bor bat thom da ka bor ya ke jing sngo yangi ki pat ba da ka bo ongru bawat pen ing ya ke min siam jongi ki nong shong shnong namar ngila tip shai halor ke ni ke jingda wa ke GTF bat ke day ke ba shong nongrem Nagani jaka ban ai ya kajing kershan lam kajing ai mensim lam yu samla aban sudor nonglang badai wini para nong shung snong para samla nanti kadong kathan ke jongi no West Kasil district te hak bedi berkani ka mat ka ba nakalyang ka Green Tex Foundation kayaki nakalyang ke jongi inda dap da kajing sokia bat in ong ba kani ka sorkar bedi berkani kementa kalak shu penbor leseng la manong kalak shu penbor kalak shu tombor dakabor ya ka jingsngau ko jongi ba te hakane ko por nakalinga jongi ni ha ka kruo ko basai sa sarkar nakaliang ka jongi ko West Kasil district ba wat nompen ing ya ka mesim jongi ki nong shuk wat nompen ing ya ka mesim jongi samlan marngila de sutu lut igi hoj bi batai sa spa ba batai ru paj ba ru tip ya ka ni isu ka de ka bakum no te lada phim la ban le no ngej ba ki basnu kinja te kambantoy phi ba phin ai daw do kumni tai rei ka ba kham suk shu pandam no shu scrap no ya ka ni ha mat khnang ba ka shong sup shong san kan don apo ka jalalum kumta kan ni ka kam kan substation tang kata nagaliang ke jongi maham ya suka lada phile ya ka badai ban le no lum kumta ngin nomla ban supit sa ni samla ba hakum kan ka condition ka budon manta imla ban supit kai kuntu ni haban le wat nompen ing ya ka mesim ka jeng kum kinong chung kum ki para samla jong ka West Kasil district bat wat ka jela bar ka weng atra tang ta isu alor kan ka isu ka ba ka GTF ka yang hadu menta ka balengok kolong ba ni ke sarkar kat nang mi isni kadang pensat ikipai ba haba ka GTF ka dawa penskrap no ya katai ka baki kidawa deben le kum tam deben le kelain kum ne kum tai te ni penram juri kini gi jingle dengan ni sarkar bat ngai skam wa kini gi sni benwan khamtam menta hi kin khot no chakami ji kran khnang ba kanam jia ka ek basniu nagaliang jongi ka West Kasil VPP idon kat samla ban aim semi khamtam haba ule nagabanta jongi pai ba beshwa Iwan ini ka Jaka ni Malki napo West Kasil Nongstoy ini ka Voice of the Party West Kasil Nongstoy but nakaliang ka jonga kumu nong mikmat sagri council jong Nongstoy constituency dap dag jing sosi ba samla ki jongi haban poi hadu uni uput bagi haban pencitom ialah kacong kamet ki haban sya cingit bandawa ya kahok kacong kacat penriu laban tips camp ba kacang wanra ya kani ka resort kana wanra kacang mentoy anu ndrai laj no ya kita ke bayo ya kacang mentoy ba kacang yadai ba nong we ngalaban ong ba kacang wanra ya kani ka resort kapan im yu nong we kapan im yu bari ndrai kapan yap no ya para samla ki jongi kembang i ba masih dor hani i
ladan hangi lakumba chiteo tam jing sha jing re na kalyang sarkar imshu I ke ba kilale ban wan ban sngap ia kata ka jing ut ka jing nam ka jong I naga Green Tech Foundation kumba kilapan pa kum nom ikmat ni kan mau ba ka Green Tech Foundation kalale bhashibun ya ka Longston bagi la ban pen khoj ya tu kawa non ba la pen khoj kawa non den teknik sistem peladat bat kat kecing jaklia jong tu kawa mata kalalong ka ba khoj ti kini ka por ngi wan hang ni kam le ladang ide na kuno ko organization ka political party ka affiliations ke ka bangidan bat no ke jing dai hari kini ni wan ya teli for good cause ma ya ka way ka motive ka ba kum ka jaj ban riu hi ngi dai bandan kata ka jing teli but namar ba udai na po constituency Longston ngaru nga wan ban kershan ini samla ba mangina Longston hi ngin ya dan senda bat I but ngi penrem ru ya ka jing keren ka jong way nong elam jong kesnong hak se kolong ni ki social media manin kesngi wini kirang ba ula keren klam perkat ya ka ka ba ni ki agni por rei namar ba ka jing song shit hak jing yo scheme ya keren kat ba mi sentur kum kini ginong elam ngi dei ban penduk no na kisnong ki thau ki jongi ngim dei ban don kinong elam ki balangkot ka jing mut ka jing perkat hari gide ban tip ya ka bagi keren kumno haba usamla man siudor hangni udang syatkan uni unong yalam ubadan kecing dei bat ko sarkar uterwai ke cakah ba hak se kolong phila bonwan pli ya kata resort kum bakadan ha umya nrei mangingi penremi kita baro ti sesin pat ngej bau blei undang rangkat bat iba ban siudor ngej ba ka sarkar kanwan hakami kejing keren kenang ba ki nompoi haki basosi Andre ba new I kejing trilang para jat benri